Ka senjuk rangba sanshnong manat area ka bakentup ik santeli kishnong ka manat ka mau bidong ka lumau ba ka penden lengdo bat ka penden soklang kala penpau ke jing bom sngohun halor ke jing pentrai yak surak PMGSY podut mau bidong ka balong kemasan kilometer bat ka badang ya chai ya ke jing pentrai ya ke jing siang rong hadu mentah ba ready shela presiden ka senjuk habakran sikilat pathai kebor ula penpau yak jing sngokhia ba ke jing bom sngohun yak jing siang rong ya kani ke surak ulai tu bagi nala kimbyang kumjuru ki kenro surak nalor kata kerukom siang rong kambyang namar ki don ki jaka ki bom scam bat pedang susu lai turu ba kani ke surak ke klempoi hadu kut snong jong ke snong mau bidong nagaleng jo ke senjuk la kerpat ka office ba kadai ban wan kmi wan jengo ya ke jing pentrai ya kani ke surak banya penbet lang bat ki ba kenang ba kani ke surak kan long sisa kenang ba kan long ke surak ka bane bat ka ban ai jing mentoi ki ba kani ka dong ka thang te kat kum ka jing lap ka jing sem ka jing ni kum pi nong song snong jong kana ka dong ka thang abang ipek miyat ni me ya kana ka surok ba kam semda biang jaka ka don ka ba tang su khandrot da ka kijaru bon ki ba long flare kum tu nakarpat nakaliang jong kontraktor ba undo ai jumut nakamta kinong trei banda pejbha namar don kijaka kibalong klem ai ki primar te don kijaka kibalong pedang kum tu dapet dakakti don tangkarong lah ke primar klem UI te kijaka kibadon kinja turning kum tu bun kisu sna le tangdat te katkum kajing UI jongi kum kinong song snong te 4 ibyang te ladalong kebala tilong kamele kamban mar khnang bu kadong kathany jongi ba kin dasuhun ya kata kajing menteri na kamta jong kini menteri ya keba hi kelapa ti te kamtam kini kibalong kiba long turning kom tu kadon kam banda ai kham he khandiat namar kat kumba ngapet bun kibadang long kem long red kasurok te karong ru mda pada ibyang te kadon kam menda ai jengmut kinong treba khamle kham bha kham pek ya kalain namar khnang ba kikali ru kimda khapnya har kom ya char kom yang te Tangidon hagane kapor kum kinang yalam jong kane kadang katany ban pet na kabenta ka baha kamiat karoy kapar ki development baper jong kane kadang bat katany te kum kinang sang senang jong kane kadang katany ngiyo i ba mentangi si bentangi laban ong bangi sengeu kemen bangi layo i kane kasurok bala poi ha kani kadong katany ka jangi kani ka surok kadai ya ka ban syakri na ka banta jong ki pajba jong i jong kani katany ki badon hadu ar hajar san spa ruspa tam ki no ki klibriu jong kani katany ka jangi milenti balang ba jong ka jingdon jong kani ka surok ngidon ka jing kermen ba ngila yo sibon ya ki jing mentoi bat kalayarap ru yang i haki babon ki bental kalong kakit kaba la kalong hakakot kakia ru ki bapang bastom bakalalong kajing mentoy Hendrei kaba ngi habang ipet ya kan rukom jing trei ya kan surok kidon ki jaka kabang lap bakim ai jing penhun na kabenta jongi ha kabang aya je kan surok lapet kidon ki jaka kiba
kini ki jaka ki ba kham long turning ba kajaka ka ba kham cha neng karong kalabiang rei kani ka ba long cha kham sathem kamut karong kasu long tang ban su lebel man malaki tu kumau tela da kabang kumne kham tam haki turning lei kan kani kasurok kan jot koloi tengi ong la kumno ba nakaliang jong kinong trei kidai ban pej benya khnang bakani kasurok kan long kababiang nakabenta jong i bat kawiru kabangi don kam ngi kerpat ya ka departemen ba ka departemen kadai banwan ban pej lem nakabenta kijing don kam jong namar ba om tang ba kani karong kabal apoin suhun tang kumne kidon ki jaka kiba ki don ki nala kiba sakini ki tanjongi namar baka jaka kalau sering bah la dei bangi idei ba kan aino da ki nala simen kidon ki jaka ru kiba ki ying ki song kenrong kumta ba kat kum ka jing pejong ingi iba kalong kabadon kamban ai kenro haki jaka te nakaliang jongi kum ki ba ngi kerpat ya ka departemen ba kidei bandawan pej ya kan surok bat habak kiwan ya kan ka tanjongi kim dei ban pin suwan kumto rei pidei ban ajing pentip lem yangi kna bangin yo ban yalam ban kmi ya kita ki jaka ki bang idon kam ya ka ban le la kalong hakan ko ru kan syong hi ha ka departemen ngingi dai tangki nong kerpat ka departemen ka badai ban kemi ya ka jing don kami kemi dan ti bakin tau kilat kilenti na ka benta ka jing bet jing biang jong kadang bat katanya ka bedai bat kan ka benta